te ngai kad jela jungi kala kiwin namar ka election kala jan temo khamtam haki social media khamtam leh ki komen ngayo i pra si pra te ngasi kwa ban ong tanggani kawai lada unong song snong jong ka Meghalaya jongi lane upara khasi jongi lada ki desisya kita ki bastad gila dai ban stad enle yu tau pra marwe hadali dala job tau pra himut kin persnap hang te hadali kinam persnap kin le kom itu marwe tipi ngidai ban long ki bastad ngidai ban yo ijngai ngidai ban pe ijngai bat ngidai ban pe naka national party. A few moments later. Babun na pi ong banga ben bat nga kanto ya ka WPP Henry ha ka jingsya kam de kumta ha pi ki bape let's say kala ban de kumta namar banga kren hi phang pra bun ki basum thu bakla ki ong banga batai start ladang kum batai start to map bat ha ka jingsya ya ka tu video nga klemut ban pen viral jika hadin sisngi ngalamut ban delete ya ka tu video na ka YouTube channel jonga Henry gi YouTuber hi kini pen viral ya ka bat sakoi perlok baro ngakarpat na pi pai ba jonga pai ba jongi snobha lada pi isi yangan ne lane lada pi isi yano yinoru sumbhar da kham control ga tuka komen laki kentin gi ba la ban pen kta mat yong ya ke jinglong breu ka ba la ban kta ya ke jing singau breu rakasi pra breu to da yasmuthu to da don sim berkat lem